Te paralok, ha kane ka video ngan pyni ïa phi kumno ban register ïa ki paralok jong phi lai ID. Te hangne ym donkam shuh ban share ïa ki link jong phi sha kiwei, namar bun kiba nga ïohi ba ki bakla ban share da kajuh ka link jong ki, ka mut ki la bakla ban register ar tylli ka ID sha, ar tylli lane lai tylli ka ID shapoh ki team da kajuh ka ID jong ki, ka sponsor ID dei. Kumto te long ki downline jong phi kim sngewtynnat. Kumto ym dei re ba phi leh khnang, dei ba phi bakla, da nga la sngewthuh bun kito ki bym nang. Te peit bha mynta kumno ban register. Ym donkam shuh ban share ka link jong phi sha kiwei. Ong beit ba phin register hi ma phi first time mo. Te khnang ba phin pan jingïarap na nga ruh upline ba kan ïarap ïa phi kumno ban register. Ïa kata ngan ong ïa phi baroh ki dei ban leh kumta, ki leader dei ban peit ïa kane ka video kumno ban register. Da phi la nang kane phi lah ban peit ïa kane ka video, da phi la dep peit ïa kane ka video, da ki don kino kino kiba join ruh sa ïathuh ïa nga shuwa ba phin join, khnang ba ngan ïarap ïa phi at least ha ka sien kaba nyngkong. Ym donkam ba kin leh hi namar lada ki bakla te long da ka ID te ym sngewtynnat hi re ban trei ruh da bakla da ka ID, dei ne em? Te ka long ka first step ka dei ban long kaba best ïa ki na bynta ki team jong ngi. Long ym don kam jingbakla ei ei mo. Te peit mynta nyngkong phi ym donkam ban share ka link jong phi, leit mynta na kane ba thoh NV, leit na ka Chrome jong phi, NV Shopee, peit kum kane la paw hangto .live kumto, la nga namar nga la type lypa. Te peit ka la paw kumto. Ynda ka la paw kumto shu cancel noh kane, direct kumto cancel kato. Te phin ïohi kane, nangta phin ïohi kane hangne ba thoh kato, ki line lai tylli, press beit hangto. Hangne phi leit direct create an account. Da phi kwah ban log in ruh phi leit ban log in, la phi don ID lypa, kito ba la don ID shu leit beit log in, pyndap ïa kito ki ID lane kato ka number ba phi ïoh na ki team bad ka password ruh phi la long. Te da phim pat don, create an account na ki team jong phi, create an account hangto phi pyndap. Te shu mutdur hangne phi select kane ka pin, select ka pin value hangto mo, select ka pin hangto. Phi ïohi kane dei free beit, ai beit free, ym donkam ban siew shuwa nyngkong, free beit ban register kumba la ong ïa phi. Te hangne, kane hangne phi hap ban ïoh kane ka position, kane ka sponsor ID phi hap ban enter. Te nangta bad ka position nyngkong, ka position to phin peit ka position na i ban register. Te nga ïa ine nga register na right, shu mutdur nga na right. Te nga select noh right mo. Right, da phi select nang sponsor, te ngan ai wei pra, shu mutdur ka ngan ne ka dei nga ai ka sponsor nga, shu mut kane ka dei Mariam Kujur shu mutdur. Te nga la pyndap bha ka kyrteng tu, ki dak heh namar ka dei ka jait, nangta peit kumtu shu mutdur mo. Mariam Kujur hangtu. Te nga pyndap ïa ka email, nga pyndap ïa ka email ID, ka phone number jong i, jong itu ba nga register, jong i Mariam Kujur, kane tang ka sponsor jong nga dei. Te nga pyndap ïa ka email, ka U number jong i baroh, ka password. Te ka password kumno ban leh ba phin suk, peit kumno ban copy paste ïa ka email kaba ki paralok jong phi ki la phah. Ka email te ngam pyni re, ngan pyni tang ka password kumno, ngan shu ai nuksa ba phin tip. Te shu mutdur ka email mynta nga ai Mariam Kujur, Mariam mo, shu mutdur ngan ai 222. Shu mutdur kane ka dei ka password dei. Te da phi type kumtu ha ka WhatsApp jong phi, long kan shu mutdur kane ka dei ka WhatsApp number jong i Mariam, shu mutdur te nga shu press ha katu ka la blue kumtu, nangta nga copy nangtu, peit kane ba thoh copy, copy, te nga lah ban send sha i. Mar shen dep send sha i kumtu, hangne nga lah ban paste kein. Nga lah ban paste, shu mutdur nga lah ban paste kumtu. Peit. Automatically, ngan kham slem hangne ha jaka kumtu kan sa paste automatically. Te shu mutdur ka number phone pat de, phi donkam ban pyndap, shu mutdur kane dei jong Mariam shu mutdur mo, jong ine i paralok downline, te phi press beit ha kane ka kyrteng, peit da phi plie ïa kane, press ha kane kyrteng EVS, shu mutdur dei Mariam tu, nangta phi i ka number nangtu, kane ka number phone ba don hangtu, kane number phone, shu ñion beit ha ka number phone kumtu, ka la ñion beit kham slem kumtu la peit la copy, da phi ïohi copy, ka mut phone number copy peit. Shu kumtu beit, nangta shu paste beit hangtu. Peit. Tang kumtu la long. Te phim donkam ban type ïa kine ba phin bakla ka number phone ba phin ïoh, namar bun ki bym nang tang kane ruh. Te long kaba simple bha, bun kiba, kumno ong mo, bun hi ki bym ïoh, bym pat nang re ta ka daw. Na ki bun sien nga na ki 100 ngut te da ba nang tang 20 30 ngut lane tang 10 ngut. Hynrei bun kiwei kim nang tang ban leh kane ka simple process ruh, kumno ban register, kumno mo, kim pat pyndonkam, long ki pat la kita ki pei la pyndonkam WhatsApp. Phi dei ban nang ïa kine ki simple steps na kine kine mo. Te kumta. Ynda phi la dep kumtu, nang sa select katu ka ïu, ka accept kane, phi leh sa kane ka terms and condition phi ïohi hangtu, ka terms and condition nangta sign up. Ynda phi la dep sign up shim dur mariam kujur mo, te phin ïoh kumne ki. Phin ïoh kumne. Kane. Kan paw kumtu ynda dep sign. Ha ka sien kaba nyngkong te kynmaw kane ka dei ka ID jong i, kane ka sponsor user ID jong i. Ynda phi leh da kane ka user ID 215007, phin register pat hapoh jong i sa ar tylli ki ID. Kane ka dei kaba nyngkong te ngi ong lai tylli ID. Te hapoh kane ka user ID. Te ka mut kane ka user ID 215007 shim dur. Ha ka jaka jong kane mynta, ynda phi la dep register katu, leit biang na kane shim dur, phi don hangne, leit biang sign up. Te hangne ha kane ka sponsor, ha jaka ban ai da ka jong nga, nga ai pat jong i 215007 kumtu. Te shim dur, mar syn ai ka kyrteng, peit la paw ka kyrteng hangtu, mar syn ai ka sponsor ka mynta ngan register hapoh jong ine hi. Te ka ngane select ka free hi, nga pyndap biang ka email, phone number, position mynne phi ai right dei, mynta phi hap ban ai left first shuwa. Ai left shuwa kane, ynda phi dep nangta sa pyndap ka password, nangta ai biang katu ka terms and conditions, nangta sign up biang, kane ka dei second ID na ka left, te ha ka third sa ai right pat te, kumta. Te tharai phi la sngewthuh kumno ban register kumtu. Te ha kane ka, ynda phi la dep ïa kane, kane ka second ID, da u juh u new sponsor phi dei ban ai ha katu ka third sa kawei ruh. Mo, sa kawei ruh. Shim dur mynta phi la nga shu copy kumtu ban suk mo, ko phi ruh phi dei ban leh kumtu. Te ynda phi la dep sign up kumtu, te ynda la dep sign up kumtu, te ynda phi press biang sign in kumtu, leit biang sign up, pyndap da kane, paste biang kumtu ka password ka u jong i, peit, paste biang katu ka u, kan sa paw biang kajuh hi da katu hi, da kane hi kaba nyngkong ba phi la u, ba phi register nyngkong i ai da katu, ïa ki ar tylli ki ID, ïa kine ki ar tylli, wei na left wei na right, te mynta position mynne nga ai left dei, ai biang right kumtu. Da phi ai ha kaba sien kaba nyngkong, long right, mo, right hapoh jong phi, te ha ka long phi peit na left na right mo, phi register kawei hapdeng te wei left wei right, te kata phi la sngewthuh hi tharai, te ai beit kumtu, ngam donkam ban batai katu, te ai left right left right lane right left right left, katba phi ai shuwa ruh kam lei lei re, te peit bha ki u ynda phi la dep register, log in biang, peit biang ïoh phi bakla kumtu mo, kumta. Te tang kumtu hi ban register tharai phi la sngewthuh, te nga la pyni phi kumno donkam ban paste, copy paste ïa ka WhatsApp, ïa ki email ruh phi lah ban copy ha katu kurkum, press na side ka email, ym dei re ha ka email hi, ha katu ka email ID hi, press na side katu ba kan hap, ba kan highlight mo kumtu, ba phin lah ban copy ïa ka mo. Te tang kumtu hi paralok ban register, te ynda phi la dep sign in te ka mut da kaba suk phin sign in, mar syn press hangtu ka mut phi la lah ban sign in shim dur. Kane ka dei ka ID, nangta phi leit nangtu shim dur. Kane ka dei ka ID jong nga, ka third ID shim dur. Kane ruh dang shu register, phi leit nangtu. Te phi leit sharum sharum kumtu. Da phin ong ban share ïa ki team jong phi, press beit ha kane ka kriah na ka right side, peit nga press ha ka kriah. Sha ka, nga kwah ban peit shapoh shapoh, nga press beit ha ka kriah haduh ban da poi sha katu ka jaka ba nga register ïa itu, ïa i Mariam, peit. Nga leit beit shatu. Te nga press beit ka kriah kumtu. Nga press beit ka kriah kumtu. Peit hapoh i kong Marbaniang ruh hangtu don. Te hapoh hangtu la don. Te hapoh Glorisa Nongpluh ruh la don. Glorisa Nongpluh la don ine. Te nangta Hamsimai tu la don. Nangta peit hapoh ine da Yuvan Shila, te hangtu Mariam Kujur. Peit tu la paw lai tylli ID peit. Te tang kumtu paralok, khublei shibun, kiba kwah ban register sa peit bha ïa kane ka video ba phin lah ban register. Tharai ka la slem hi kane ka video, ka kham jrong, te sa peit bha. Te tharai phi la nang, phi la dep peit ïa katu ka video kumno ban pyn-clear, ban pynstet ïa ka video jong nga, da phi ïoh, da phi kwah ban pynstet sa peit katu ka video kumno ban pynstet ïa ka video ha ka YouTube jong phi, ban pyn-clear ba phin sngewthuh ban peit ïa ka video ba phin ïohi bha ynda la batai ruh. Te khublei shibun, sa subscribe, like bad comment ha kane ka video ruh mo. Khublei shibun, sa share ki paralok jong phi, khamtam ïa kane phi dei ban peit ïa kane ka video kumno ban register, khamtam ïa ki team leader. Te wat la katta ruh ynda phi la dep peit ïa kane ka video ruh shuwa ba phin register nyngkong, kane ka long kum ka introduction, ynda phi la dep register sa ong shuwa ïa nga khnang ba ïa ki leader jong phi ngan ïarap ïa phi kumno ban register ha ka sien kaba nyngkong. khnang ba phin ym bakla. Tang kumta hi, bye, good day, ngin sa ïa kynduh pat.